Namta gi baru spa nang asyik syuk spa namta beduk yung ngimbul bisa. Dang agi ni arja katra. Lalap kisah-kisah tar borok. Batang namta ban kusnai te kiskim like mong ta ki kata kaskim ban poi boarding se kisnong bat ki ying bun po boarding. Lapin kiu ka sispa san pukuru. Nau balai mangi kum kinong song nila su sngap bet man nila su biang bet bak ai ke balik kita ki han ka biang bet hari habakut kolong ba kabha nam ta ki baduk kabha nam ta ki nongrep kabha nam ta ki samla puli kabha nam ta ki nong hikai kabha nam ta ban develop e kisnong thau jungi omdan kisa su no beli kata ka bisa kala sakut bet tang kita ki high level tang hai kita ki level ki ba ki pa ki yo nak kadau kalong kepadon kambha bangin don ki snap terikam haman ki jaka haman ki snong no beli ngin long kasur ki jongpi nang ne le se borok sikata pin perkhat ba omongi ki no mau tari tu bo ngin keren tan ru yo tangom sning yo omdan ba itu yo den ngin keren tan yo ting ringan tu ki aba piladon na kai swai si kan mau kan gawi kasur ki jongpi kam kut tang mau tari lada pimla na mau tari kadon ka sarkil ka ban kersan na pi lada pimla sarkil kadon ka distrik ka ban kersan na pi ban lada ka distrik kam la ngidon ka si ka ban kersan na pi kasket ternyat kam de ke lada ka jing jong ki mau tari ban lada ka unit ka jongi ka res kan de ka jing ka jong ka si hi barok koi ban ki klik na takdaw haba pidon hapo jo kai swai kawai pide bersung thu kalong ba phimdei bong ong ade mau tri jia ayu blok on ngam tip em jia ayu rat nong tum ngi de nakarat la ka jong ngam tip kamlong ram ta lada ki bru ki jongi kisa thombor ha blok tu lada ki bru ki jongi kisa thombor ha blok 1 lada ki bru ki jongi kisa thombor ha lang